Halo ki para banget bat ki dear viewers. Kerang manam tu syuk rapor mentang aku akan keren ya fi ki dak ki ba pen i ba pila asya hikai bakala lani ba pila asya yam bakala. Dak baning kong du ki bun ki jing hikai ki ba bakala ma ki bam ya dai kan nong dem jong Jesus Christ. Ngi melak ban batai tan ringah ya tu pi hang ni ba pintip ya kita ki dak kum no hatu pila angat ne maka jingkai bakla hatu pila syayalam ne maka jingkai bakla hatu pidan sa ne maka jingkai ka bakla tekini kidak sngap kadak ka baning kong lada pila dan haka jing syayalam bakla ne ka jingkai bakla ka baning kong kadai ka ba pimla syu banduai ngam ni ngam kran ya ka jing duai bam jadi syama atu te barok bai le lut dre ngakren ya kan ka jing duai ka badan ka jing shirham nam tau blai ka ba pinda duai pida bang sisa pidan kata ka intimacy bu blai kata ka jing terang ka jing sliang ba kata ka jing duai jong pi nakapor syakapor kaya thamai kanam kiu nakawai ka kerdan syakawai ka kerdan nawai usnam syakawai usnam nakawai bana syakawai bana kanam kiu pinang terang ba pidan kata ka jing duai kelam dapur ti lada pidan haka jing hikai bakla pin lap kani ba ka jing duai jong fi ka intimacy jong fi bu blai kata ka jing terang ka jing sungau tenat man syong ba Jesus Christ haka jaka ka bari ne haba pitrekam no ka fokus jong fi ka kamdan shu angta pi sungau thu ba ka jing duai jong fi jaka bakan kiu kala nang hiaram ta de hangta pilap bakawai na kidak ka baar kalong ba haba pipuli yang ketin jong blai pipuli ti pipuli ndrei pipuli banyo wat dong wat daw kibriu lani banyo peniap nia kibriu pidan ka critical spirit nau tau mensim oba ba yet bet kumno ban pen khalam kibriu ban yet daw kibriu amba pipuli ketin jong blai ban tayal di ne ban tay kibai bantai yal dia na bantai ya kibai kadang ka jingi pera ba pipuli ya ketin jong blai la da pidan ka jingi kai ka ba shisha ka ketin jong blai ka bang bantai shwa ya fini kong ba pikhi man step lani hakan no ko por pikwa ba kan tai bang play keren leng ba ka ketin harai habala sya ya lam bakla pipuli ya ketin jong blai pilong critical ba pisdang ban wo dong wo nya da ni ban penjok nia kata ka wai hoi ngam ong ba aga jing puli ketin jong blai kadai banyadar bagi jing kai bakalang hiap yang akan nongrem jong jing shandrei lada kalang konstan baka jing puli jong ketin jong blai kam dei bantai ka dok nu jong pi kata check pila dan ka jing kai ka babakla ka balai ka jing kai bakla ka penlong ya pi bapin sedang ban let syakapop pi ka jing kai bo shisha namar pet ka ketin jong blai ka ong naka gospel yonismo jisu wang komni gospel yonis nang wapra wang pinyo tip ya kata ka jing shisha ba kata ka jing shisha kan pelai lut ya fi de anda jisu Kristus pelai lut ya fi fin lai lut da shisha lada pidan ha ka jing hikai ka babakla pim lai lut na ka pop pim lai lut pi sakut pi struggle bat ka pop namar malai kala ban shim na ka bible rei kam dan pat ya ka jing shisha ka bayalam shu jisu Kristus ka jing hikai ba shisha ka pelai lut snan ya pi na ka pop Henry la dapi dai ubri bala lai lut na pop bala shit ram nam tau blai la dapi ngap aka jing hikai bakla ka jinglong met sim jong fi kelas dam hiar but pisdang ban poi biang shi tu ki kam ki barim pisdang ban poi biang shi tu ki jing le ki barim ka pop pisdang poi biang sakawai ka poin ka basau kalong ka jing hikai bakla kawan ra ipi ka jing bam sngongu ka jing hikai bakala kawan ra ipi bapin ben ya ki briu ki jong blai ki bal pen sle do men sim jong blai pi bitar ya ki keren ai ka pen ketek ya pi ka pen bitar ya pi let's see auto briu jong blai udai ubala alam hi pi shaka jing kala ka mumut let's see leng ba ka kti jong u bo blai la pen kam leng ba ka jing im jong u blai la pen kam pi bapin yo ka jing kala ka mumut pin light lut ya ki pop ndrei menta pi sedang ban yang yele persya yu ne ya kita ki briu ki jong blai ki ba shisin ki lalong ka jing ker khunam ta ki pisdang ban isi ki pisdang ban mele persya ki pisdang ban dan ka tu ka mensim ka jing bam sngongu ningkong shwai blai bat ka jing bam sngongu ya ki tu ki briu ki ba hakawai ka spor ki lalong ka jing ker khu ya pi check bai ka ni pisdang ban criticize bidang ban ben ki pisdang ban wat daw ki pisdang ban ayu pisdang ban
bandu no ka jing iet ki phim duai shu ki rei pisdang man criticize ki katakari ka wei ka dak sakawei ka dak nak point ka basan ka long pi du no ya ka jing sok jong ublei pi haba kam dan ka jing kai bakla pi kwa ban kwa betang ban keren ba ya to jing kai ka ba bakla ba pilong pim keren siapang jisu na pi keren pi pen kesan ya to jing kai bakla ba pi sedang ban hakoi ker kam ban du no ka jing sok jong ublei pi ka jing kai ka ba shisha ka wan ra ka jing sok jisu kresu am ka jing sok na aya pi am ko ba ka pertai ka ai na ai manga pi mo ngala pha yu to man sim jo ka jing pentengan pi ka don ka jing sok ha ba pi dan ha ka jing kai ba sha ka dan ka jing sok ha ka do no jo fi ka jing keman ha padeng ki jing ha padeng ki jing ki bam la ong pi dan ka jing keman ha re ha ba pi dan ha ka jing kai ka ba bakla kawan ra ya fi ya ka jing bam sok kat ka point ka ban riu lar pi dan ha ka jing kai bakla kawan ra ya fi ka jing saram kanu man ra shu ya ka jing kawan ra ka jing sngo meng ba pi kam tip ba pi kam bania ba pi kam la ba pi bat ba pi ken ben ya ki wei nong fi bat ka sedang man ra ya ka jing sngo sarong ba kan ka jing sngo sarong ka ra sha ka jing jat dekam dan shu ka jing sngo ret pim sedang shu ban yit yel di leng ba khtin jong blei ban pet hang no banga bakla pi hoi ubri jong blei usan da ka khtin jong blei rei ka khtin jong blei ka penlong i u bo ndalet sha ka jaka ka bori usdang banjit pe traji su yo ngarang le kini mar tang ublei ubajanai ubri umla banlang ubajanai dai tang ublei ulang ubajanai bat te hakta ba ka jingkai ba syaka warra ya ubri kalong kum kayit khami ba khami yel di hamnu traji su ngarang penbet hamnu traji su ko do ngarang harai ajit la piha ka jingkai ba bakla ka warra fi ya ka jing sarang ka point sa kapot no point bandri na manyo kapoin bandri manyo kalong baka jing kai bak bakala kam penslor shu ipi banyalap gospel kai ka jing yalap gospel kalong banyalap siya pang Jesus Kristus bala syayap akadim fna Calvary bala shim tep bala mipat bat ba Jesus Kristus hikai man kala ka bamud mo pisdang ban iet ban yalap gospel re lar pila hak ka jing kai ka bakala pim nut shu pim dan shu ka jing slor ban yalap ya gospel pialap tang ya ka to ka doktrin ka ba pisha hikai Hemau ka doktrin Gibriu pialap ya ka doktrin jong Gibriu amshu ya kata ka jing hikai jong Jesus Christ pi kesan ka tu doktrin re pimnut pat panyalap ya ka gospel jong ka jing kala ka mot ka gospel jong ka jinget bau bleu plat lut Gibriu pim sedang su banya share kita semani pi sedang banya share banya ka doktrin jong Gibriu hang ta pila ngap ha ka jing hikai ba kla pim dan su ka jing slor pim kwa su miki mensim kin em pinai i tu badi drops badi kya bo im aurea ba syate syakho miki mensim baman pim dan syuk kabor man let penduai kin sapa bit kiso pi ubri badan ka jing kai ba shisha wala umpat janai lani umpat poi syaka ka ka jing re udan ka jing terang ban let yalap gospel udan ka jing iet igi beri ban let ban duai ban let ban pelat lot iki ban let ban yarap re lar pil anggap ka jing bakla pinum le syu kita pinum dan bor syu umen sim blai ulak pin skosi yo men sim jong blai badai ta ka jing men sim pi kala nang hiar bapin let kala kamot pi dan ka jing sarong bapim kwa shu ban pendam pi kwa ban yen ban akado pi kesan ban gitu sakawai pat ka dak jong ka jing hikai bakla kalong ba pi thut shen pi ka jing thut shen ka jing mong ka not ka jing bu thi jing thang ka jing thut shen ni ki bri jong blai la da ki kran ni ka jing shisha ka pen mong ni ka do not jong pi namar ba pi mla ban shim shu namar ki men sim ba bakla ki hikai pi kimen sim bakla ki la wan ban ki mla shu ban skap ni ka jing shisha kum ka ni video bang akran mentar la da pi la ngap ka jing shisha ka ni ka jing shisha ka pen thut ka pen mong ni fi kan sanga pi pat tum dam namar blai kapim la ban accept ya kata ka ba pila dan ha ka jing hikai ka ba kla pi thut shen pi mong pi jengai no te trap kini kan kat to kat ni gi points ba pila sha hikai ka ba bakla te karpat fi da ka jing snore tong ni let yang show try shi jing duai la da pila sha hikai bakla ha ka ni ka video man penduai pi ba pin kala ka ba mot na kini gi jing sha hikai bakla mi no na ka jili jong jing sha hikai bakla mi no na ki briu ki ba hikai bakla pi bat ka jing it jong blai ka dunar pi ka jing it ba sha hikai bakla ka jing it ka ba it tan yu blai ma ka jing it ki para pri ka jing it ka ba dap dong man sim jong blai ka mi kan riak no na pi tong ni duai
ong hai kini ki kentin ong try Jisu bu it try sa season 4 try Jisu bu kodor ngawan try Jisu ban kala ka bamut na ni ka jingsha hikai bakla ngawan ban kala ka bamut na ni ka jingsha hikai bakla na ka wrong teaching ka cult teaching ka no ka bapanikai bat ngala hak try na ka jinglong mitsim ngawan ban pai pat chani ban pen kedia ban kala ka bamut no try Jisu bu kodor try Jisu ka kerten jong mi akut jingmut ban mi no ban pen tekut no ban wan pat saka jing sisa ka jong ka kti jong blai siapa ngu Jisu Kristus siapa ka jing yap jong mi siapa ka jing mi pat siapa ka jing kala ka bamut ni pop try siapa ka jing it ya mi siapa ka jing it mayalap gospel try kumta try Jisu nga mi no ni ni jing kai bakla ka pen tekut pila ban tip hima pi ya kata ka jing kai bakla la ka dai ka jing kai ka bakla ka wan ki beri pen tekut no ya kata kanu jing kai bakla awa pen tekut nga kloi ban pan ma mi kloi ban pendam rit try Jisu nga kloi ban wan pat try saka jing sisa try wan do men si ma khut pelat lu yang try snap Jisu sat khut yang ban poi pat saka jing it ka baning kong try ka bangala du no try ngan syakri pat yang ngan wan saka taka jing it ka baning kong jong Jisu Kristus try ha ka kerteng jong Jesus ka pen tekut no try Jisu ha ka ni ka por nga duai fi try ha ka kerteng jong mi try Jisu nga duai try Jisu bakodor nga pen tekut no yang ka jing hikai bakla na kini ki semran nga pen tekut no ni bang jing hikai bakla ni kini ki briu nga pen tekut no ini ki bapet ya ka YouTube haka kerteng jong Jisu Kristus bana Nazareth ngakronya ka jinglat lut ngakronya ka freedom one part habaka jing sisa kan penyo sngow ya ka jing sisa tapi la yo sngow ya ka jing sisa pelat lut fi dau Jisu Kristus pelat lut ya fi ngakronya ka jinglat lut ya Jisu Kristus haka kerteng jong Jisu Kristus bana Nazareth amen tila da kan ni ka video kala ya rap me pi sngow da like da share da subscribe da pen sa priam do ya kan kada ka way ka gospel ka basisha ka pelat lut Hebrew nakam ta ka buram jong Jisu Kristus nakam ta ka buram jong try Jisu Kristus ni yaro ya utrai khablai shibu